Tong ini pet mentak ega jinget. Kani ka bakada khatin phareng ong now faith is the substance of things hoped for, the evidence. Kani ka khatin evidence of things not seen. Kamut ka jinget kadi ka jingyo I ha ka bakan jaman sim. Habang yo I kata di ka jinget. Ha ka bawan kensan ka jinget hapi ku kilok bi ki para banget bi hani kapor. Ha bakawan ka jinget kensan piyo I. Piyo I kensan ba Phenum lele, pi gan san ba phenum pang, pi gan san ba kumu Moses ba nganyalam, ya uni upai lang syagari ke jingkulan. Pini gan san kumu Moses ban penpia ya kaduriau besar. Pini gan san kumu Joshua, pini os gan san tak jinget kumu Joshua ba ngan pentua kan ni kenro Jericho. Pini gan san ka jinget kumu Elijah ban ong ba kanum don slap, bat kaklem don slap sisha. Bat hadin katu kat nipor, ubli lumau Elijah uong ba, kan sadon pat uslap, bat uong biang, habakawan ka jinget, uong biang kan don slap, bat kadon slap. Para banget bi hani kapor. Kari habakawan ngiyo I. Kumta ka jinget kadai ba ngiyo I. Hakabakin jaman siam. Kau ngakti ubli ngipet iki bom yo I. Ngimla bagian susyanya haki iki bayo I. Kibuan ki iki bangim yo I. Kaleer fem yo I wa Jisu. Ndre kadon. Lemda kadon kaleer penumla ala ese ban penhiar mensim tang sipang mila ayap lut. Mila ayat ayap lut tapi mat yap akan gajaka. Ndre kaleer kadon. Kajing start kadon kajing snow kadon kini ki bangim la banyo I. Kajing I, kajing kemen. Kajing syun, kajing isi, kajing dom. Kini gidi ki bangim la yo I. Henry kilong kibadon kam. Lemdadon kajing start kumnu kenal laban pas ya ka school. Kumnu laban pas ka kuli ka dangli ka jong ani ka jong ka. Henry kabam yu I kadon lok bi. Yu I kumu Moses. Kensan yu I bangan penprai ka di ka duriau besar. Kensan yu I Joshua bangan penkelam ka kenro Jericho. Ngamtip ki kenro Jericho ayu pidon ka jing ka jong pi. Ngamtip ki duriau basau ayu fidan ka jim ka jongpi henringa kentu ka ni ka singi baladangi ngap ka tin ublay kawan ka jinget kensan ka ka jing I fidang hawan la bangi ki briu ngi phlabet ya ka I bangi yo I kumta nga kentu yang ngiru bangin kham husiar ka I bangi kran ka I bangi phla baka thliet ka jong ngiru ai bakan long ka ba keren ni ka I ka baka tin ju ublay ka om hakini ki singi ki buon ki sur ngipet yang nak kubur baman kasih kibun kisur kibun kibri kinang yap kabon ka klam kebun ki habangi puli ki kubur ni puli ki magazine ngipet ha news mentali ke pertai internet ke pertai Facebook Instagram YouTube baru khat kibun kisur babun ngi keren nak ai ka ba ngi ini ka tiju blai masu anuk sa kumu Elijah ka kopor iku mamdan slap klam slap shu ladaki bun sengi Henry haka bakan jaman sim uklam sap ya kasur kaban ong nganum don slap usap ya kata kasur ka ba na ublay kasur ka bakan jaman sim ong mon don slap padu slap wan te ka jingken tu ni kasiru tongin so ngin husiar ka iga bangi kran na ba ka iga baki kran kanwan long ka tin ublay ko ong khat fra arfoi proverb ka jingyap at ka jingim ka don uthli ka tin ublay ko ong henry ar proverb lariam meme du uthli lara pi ong haba pikiran ki kamut pinget ya kata kamut pinget kai kamut yu nget kamut pio I haba subuh nga ong hakani ka sengi ngan ong kai ka ni karong pin ong lut karong sa ba pio I kamut pinget ya kata ba pikiran ka banga sukwa bang kentu kalong ba tongin long husiar ka iga bangi keren ulong ko musembah ki jimut berkat kenwan sibun hendrai kalong kasyong hanga fi ban sim ni amita gijing mucu berkat ujisu ong wat berkat da ka baong naka gospel jom Matius nomor Henry take no thought saying kamut wat sim ni gijing berkat da ka baong gijing berkat kenwan Henry wat ai jing im gijing berkat sisin ba pi ong pi ai jing im gijing berkat lom ba fi bet yu sembah lada fi bet uso aping mi so aping fi bet uso khiao ni so khia fi bet uso sao ni so nyam trang ni so nyam trang la fi ong ngamla pinung la pinong ngatat pinang tat pinong ngan pang pinang pang re habang ipet ka kti ju blei
Nyo snow ka tin break wan ka jinget nyo i ngam than ngam pang ngan la be ngan job abang ya pai biang kumbala ya bentar mene naka kitab Isaya lenong basan pusan nyo i kumba i polis dang meneru naka ketien jung blay naka gospel Yohanes long bah nyo ban sliang ban terang ya ka ketien jung blay hi ba katai kalong bentar pedeng jong ka jingkren ke jongan ka singi bangin terang bangin sliang ni ka ketien jung blay kumbala pek mene kawan ka ketien jung blay karung hangi bat kawan ka jinget ka ketien jung blay kumba la bentar mene ka siti nong room kalau nong masih pau dekat bakat nyo ba ka jinget kawan ka basngau bat ka basngau ka ketien ka jung blay bat pada don ka ik ka bangi don kam kum ki banget bat kum ki briu hi bro jong pertai Henry Kimtip kalong bangi don kam ka jinget baklam ka jinget himla ban ei ru em bat ni don kam ka ni ka jinget no blay bat kata kawan tang lembangi ngau ka ketien ka jung blay bat kawai ka bangi apet mene kalong naka kitab siem ka baningkong ka lenong bala si pang Solomon ba ngala batay tu ki lenong iba khandai su khat wei ter yo iyang tu bu Solomon upan ni ka wei no blay ka ta ka bang unyo ta ka do nu ka ba yo asngau bat iyo i ru ha ka ketien jung blay ba katnu kalong ka don kam bangin yo asngau ka ketien ka jung blay ba jisuru barobor ong badan ka skor tu unsngau lesi ublay la snangi artli ki skor ka wei ka sentur bangin kham sungap bah bat bangin keren duna Henry Bonsin lesi kum kibriu don ka pong sia thu khana biria yong kum kibriu ngi i kum bangi don artlik sentur ka wei ki skor Henry yeki skor ublay lo ai khnang yangi banyu aso ka ketien ju ublay ka ona ka Siti Jacob long kloi ban sngo suki ban keren ngi ing tu Solomon haba udon gani ka mensim ka banyu asngo ngi yang tu ka ketien ublay ka ong kani kala pen sngo bahai ublay balada don ka ei ka ba ublay so bah nga phi kuma ong mene kalong ba habangi snap ka ketien jo ublay kani ka pen so bahai ublay bangi yo ka jinget habangi snap ya ka ketien ublay bat kumta ublay ong Solomon mela pen so bah kani ka pen so bahai ublay ba ula ayu ka spa ula ayu ka pau ula ayu ka buram ula ayu ka jingja than buyo bantai ka temple ha ka por bangi ka temple ke jong Solomon ya ka ba ulawan ban shimno apat ujisu ba ngi mentangi long ka temple kum ki briu but sakawi ke benta ka banga kwa ban ong kalong ba kadon ka Siti jong Hebrew ka lenong ba khatwi ke khot ba nri ka ba ong ba klem ka jinget umla ban penso bhai ublei kamut haba ngiyo e ka jinget kata kan ka penso bhai ublei haba fisngap ka ketien ju ublei kawan ka jinget ngala ban ong ba kata ka penso bhai ublei bat kani ka benta ka ba ar ka banga kwa ban kren hani ka por kalong ba kamut iu banyo e ka jinget kan na ublei bat habang in pet ka ketien ju u nyu i ka jing batai jong ka jinget lani ka definition ka bong ki phareng ya ka jinget ka dei na ka Siti Hebrew ka lenong khatwei bat ka khot ka baningkong habang i pet ka jinget bagi slow ka ketien ublei kawan ka jinget
tong ini pet mentak ega jinget kani ka bakada khatin phareng ko ong now faith is the substance of things hoped for, the evidence kani ka khatin evidence of things not seen kamut ka jinget kadi ka jingyo i ha ka bakanjaman sim habang yo i kata di ka jinget ha ka bawan kensan ka jinget hapi ku kilok bi ki para banget bi hani ka por ha kawan ka jinget kensan pyo i kensan ba phenum lei phi kensan ba phenum pang phi kensan ba kumu Moses ba nganyalam ya uni upai lang syagari ka jingkulan phini kensan kumu Moses ban penpia ya kaduriau besar. Peni kensan kumu Joshua, penyo kensan tak jinget kumu Joshua ba ngan pentua kan ni kenro Jericho. Penyo kensan ka jinget kumu Elijah ban ong ba kanum don slap, bat klem don slap sisa. Bat hadin katu kan ni por ubli lumau Elijah ong ba kan sadon pat slap, bat ong bang habakawan ka jinget ong bang kan don slap bat kadon slap. Para banget be hani ka por. Kari haba kawan ngiyoi. Kumta kajingat kadai ba ngiyoi. Haka ba kenjaman siya. Kau ngakti ubleng ngipet iki bam yoi. Ngimla bagin susyanya haki iki ba yoi. Kibun iki bang ngim yoi. Kalaer fem yoi wa Jisu. Ndre kadon. Lemda kadon kalaer penumla ala isi ban penhar mensim tang sipang nila ayap lut. Nila ayat ayap lut tapi mat yap akan ngajaka. Henry kalier kadon, kajing start kadon, kajing snow kadon, kini gibang himla banyi, kajing iet, kajing kemen, kajing shun, kajing isi, kajing dom, kini gibang himla ayo Henry hilong kibadon kam, lemdadon kajing start, kumnu kenal laban pas, ya ka school, kumnu laban pas ya kuli kadang li kajong ali kajong ka, Henry kabam yui kadon, lok biet, yui kumu Moses. Kensan uyui bangan penprai ka di ka duriau besar. Kensan uyui Joshua bangan penkelam ka kenro Jericho. Ngamtip ki kenro Jericho ayu fidan ka jing ka jongpi. Ngamtip ki duriau besar ayu fidan ka jing ka jongpi. Henry nga kentu ka ni ka singi baladangi sngap ka tin ublay. Kawan ka jinget kensan kawan ka jing i fidan hawa nyala. Bangi ki briu ni plabet ni ka iki bangi yoi. Kumta nga kentu yang ngiru bangin kam husiar ka iki bangi keren. Kaya ka bangi pla. Baka telit ka jongiru. Ay bakan long kata ka telit. Kaba keren niya kaya ka baka tiyan jo ublay ka om. Hakini kisini ki buon ki sur. Ngipet yan na ki kubuar ki baman kasi ki buon ki sur. Ki buon ki beri ki nangyap. Kabon ka klam. Kabon ki habangi puli ki kubuar ki puli ki magazine. Ngipet ha news mentali ka pertai internet. Ka pertai Facebook, Instagram, YouTube, baru kau sibuan kisur, babuan yang ikran nak kai kaba ni ini nak tiaju ublay. Masuk anuk sa, kumu Elijah kat kopor, iku mamdan slap, klem slap syu, lada ki buan sengi. Henry hakaba kenjaman sim, uklem slap ya kasur, kaban ong ganam dan slap, usap ya kata kasur kaba, na ublay kasur kaba kenjaman sim ong mondan slap, baru slap wan. Teka jingden tu kan ikasiru. Tongin snow ngin husiar ka iga bang ikran. Napa ka iga bang ikran kanwan long. Kaktin ublay kong katfra arfoy proverb. Kat jingyap at ka jingim ka rin utuli. Kaktin ublay kong nriw ar proverb. Lariam memed utuli. Larapi ong haba pikran ka iga kamut pinget ya rata. Kamut pinget kamut yu nget kamut piyoi. Haba subuh nga ong hakani ka sengi. Kan ong kai gani karong pin ong lut karong sa ba piyoi kamu pingat ya kata ba pikiran ka banga sukwa bang kentu kalong ba tongin long husiar ka iga bang ikran ulong ko musamba ki jimut berkat kenwan sibun henry kalong kasyong hanga pi ban sim ne amita ki jimut berkat ujisu ong wat berkat da ka ba ong na ka gospel jom Matius nomor henry take no thought saying kamut wat sim ni gijing perkat da ka baong gijing perkat kenwan henry wat ai jing im gijing perkat si sin ba phi ong phi ai jing im gijing perkat long ba phi bet yu samba la da phi bet so pieng mi so pieng phi bet so khia ni so khia phi bet so sao ni so sao so nyam tra ni so nyam tra la phi ong ngamla phi nungla phi ong ngat that phi nang that phi ong ngan pang phi nang pang re ha bang ipet ka kti ju blei
Yo sngo ka tin break wan ka jinget nyu i ngo em ngam than em ngam pang em ngan la be em ngan job ti ani ka si aku aban kentu yang ai pi nyu i habang islap ka tin ju blai ka wan ka jinget ko pulim tan is the evidence kamu pi yo i pi ong kan san ong ala ong anum lele nganum le ngan lek bet nganum than ngan khia ngan job bet ngan la bet examen kat ka i ba pi le ka examen phap le ka i ki pin la bet Pidon tak jingat kinwan met kijing keli bang puli kinwan sisa kanu gono ngamtep kasong bublei tapi puli ki bublei tengkat ule ki bang himla wan perkhan kijing perkhat jong briu ka ong ki bublei san pra isaya kijing perkhat jong bublei kimlong kijing perkhat jongi ti ani ka singi aku aban kentu batongin sedang banyu i haba kawan ka jinget kawan ka jinyo i tongin phai ka kitab jub kalonong ka ba saufuar ka dikhat ka basan I have heard of thee by the hearing of the ear. Kalau yo snow, hendrai hapor bakawan kajinget wong, but now mine eye had seen. Kamut ngasih yo snow, habakawan pat ngayo i. Larang isdang banyu i, habang ipuli ka ktin ublay, kawan kajinget isdang banyo kata kajinget ni kajinget kadi kabor kajung ublay, kajinget kadi kajing yo i, kajinget kadi kajing snow thu, kajinget kadi kajing snow scam. Kabangi yoi, bangi tips scam is the substance om. Kadi gini so scam. Hawa ni ka substance kalong kumbalas le sing adon ka check ka ba kat pra specular. Katu kadi ka check kadi ka substance ngampat don ka pisah tanggal adon ka check. Ka substance kadi gini so scam. Hi kadi gajing yoi. Kadi ka buar ka ublay. Tiha kani ka janmiet masuk ko ban kentu yang ai phi ni ka por. Oh, let's say ki ba pilet lemah ka jing im ka ki don ki ba hendringan ong pi lok bi dalang isdang banyu inai kan so ngan ai fi wigan uksan ka kitab im ka lenong ka ba ar bat ka dekot ka ba shipho hakaba ladangi pet hang tu u Elijah u ong u Elisha me kwa ayu nanga u Elisha u ong Elijah nga kwa ar benta ar sya ka bor ka jong me u ong Elijah kata ka ba Tang bu Elisha pat ubud bet Elisha. Kata kadi gajing terang jong Elisha. Ba unlong ko mu kenra jong, unlong ko mu Elisha. Ubud bet. Elisha wong bali me bud ya. Wong kino wong kat ba ublay jong pat ka kat ba nga nganum i daliliru. Kapeni kay katalok be. Kumakran do mene kapeni gajing terang. Gajing terang banyo snow. Banyo snow bat banyo i. Haka kenjaman sim. But Elijah wong wong Elisha ngamle. Hadin pada hilayak let lembah kawi kawa kihaban let siliang ka kawa kihaban cross sibun gijing da se manga ma firing habya alma sibun gijing Henry wong Elijah wong mekwa ayu Elisha wong akwa arshan kabor. But Elijah wong kumnu Elisha. Elijah wong thou has asked a hard thing kamut me pan ki ba palak. Lesi pikwa ayu gajing im gajong pi. Kidon ki bo pikwa hendrai larangis don sia gajing tran bat sengap ga ktin jublai. Utu sembai. Ubadon ka bor haladihi unrong api. Bat pen sedang banyo i. Bat penyo wala da ka Wong Elijah kumno wong ni me pan ki ga ba ban menyo arsya na ka bor jonga. Hendrai lada menyo i. Kamut larangi yo i. Haka bakenjaman sim. Nilayo pa. Jisu ang ngayo i setan buha. La job setan. Jisu li wale lut am ta jongi. Ya ka bangim dan kam su ban le. Ula pendap ya baro khot ya ka bangim la am yu kibri ula penle do Jisu. Kum upol ru hakasiti FSS kalum beningkong. Khot bakhat nyu ong ngadwai bu men sim jo ka jing penpa bo fin yu i. Unwan api. Tongin sedang bangin yu i lu ublay. Nginyo ka jing syai. Isdang banyu i. Kaktin ublay ka ong ka sam sispa kat khandai ka dekot ba sispa lai pho. Kaktin ublay ko hang ni ba ka jingrung jong kaktin ju ublay ka ai ka jing syai. Kaktin ublay ko ong mangi ngelong ka temple jong ublay nei shimet bat kum ka balang. Ngelong shimet ka temple kum ka balang. Bat ublay usong haka do anu jingi mdai shu ka building basna da ka kitibrio. Hawat ni don kam ya ka yeng banya. Kendu ndeng ini kendu hai hab don kami ke yeng te hendrai kaktin ublik ong ba
Isaya kalenong ba sausan de khot balai tong ini pe wa ublei ngan ai ki jingkin show ki bedang dona ka jingdum ki jingkin show ki buburi mene man step ngal akren om ba ublei la sna pla yang ab pi ki bun ki jingkin show ki bun ki ki ba ublei ki jingker khu ki ba ublei dona ka jingim jong pi jonga ka jinge kalong bangim tip ka khtin ublei kong Hosea saun riu bat Isaya san khat lai ba ki riu jonga ki let se ka jing bam tip ki la penyap de ki bakilet si kajing bam tip Hosea saun riu kaktin ublei kong but my people are destroyed for lack of knowledge haba ublei wong ki brio jonga kamdei pat ki wei ndrei phianga ki bangen bali la penyap na bangim don kajing tip kajing e lok wi kadai ba ngim tip kadam bi hajing dum bun sin ni duai yong try ai kani ai new ayangi gani ka miet ayangi gani shuki ayangi new microphone ayangi new ball but ka jinge kalong ba bun sien dai ublei ula da jubab lupa ula da ai lupa hendai de bangi ngim tip ngim yo i hendai haba kawan ga ktien ublei kawan ga jinge kawan ga jing shai ngi yo i ngi bun ki ik e hendai haba wan ga jing shai ngi yo i kan sal yo oh uni microphone ada dan lupa do oh kan ka syuki ngi adwai duk menel ada don beli ngim yo ngim tip mentah subuh ngabu kan ka baji jonga hang ni pada keli phi baji jonga phi baji hang ni kada ka jingken tu ka jonga batongin tip bat ngitip kumnu lemba ka ktin blek omentan si spa khat khna si spa lai pho samba ka jingrung jonga ktin jung blei kawan ka jinget kawan ka jing syai kensan ni sedang menyui ini ka singa kwa ban kentu yang ai pi tongin terang ban sak ka tin blei kan wan ga jinge kawan ga jing sha ban ni sedang menyui i gi jing kerku gi jong blei bun sin ula pen kre ya kami wong ula pen kre ya kami hapdeng gi nong shun jungi hapdeng gi jing hapdeng gi pop jungi hapdeng gi jing duna gi jing tolot gi jungi ublei ula pen kre lupa kami kepadap di kejing bam you kejing bam juga jing khia kejing bam juga jing pelan kejing bam juga jing job kejing bam juga jing kemen kejing bam juga jing sup ubleu la pen krek kami nong tho sam ong ha jing rongkat jing nong shun la pen krek kami pin i ha gospel Lukas kalau nong khat sabu pen krek ka feast kari kejing khawai but ubleu la pen krek ka jing khawai but haba ubriu upen ai ka jing khawai kumentan nya bam nya di ya katu ka bam ka di bla pen kre deki da ka do no basbun ba na khayim mi wan tan tukan basan bat ngira songu si sai tu ka bam ka di tamba ka wei galong ba pitharai ka bam ka di ka shuwan hi kum tu ka bam ka di haban thiet em na ka pisa larang i pen kre ka jing song kurim lani ka jing khawai i hab thiet ka pisa ai ngat ong fi kil para banget be yani ka por ujisu ulat lathiet di jing bam bangiyo menta da kasna mu jisu ula yap menta ya phianga halor lum kalbri bon ai lot di jing ku baro jong ka peneng ka city Ephesus iwei lai ka tin ublik ong ula pen kre ubla kerku yangi da baro ki jing ku habneng ha Jesus Christ kamut ublei ula da pen kre lot ujisu ula pen kre hakapor bu yap ujisu hakaleno ma khat khandai de khat lai pho yo anes wong la pendap do ka jinge yang ni ki kristan menta ni persang ban job ya ka thama ka adat job ni persang ban pendap ya ka kam adat pendap ni persang ban le ki bu adat le lupa ublei henry ka jinge kalong bangim yo i wong i kisenram hakmi na ai fi ka bor ban yo kin yang lar tham hakmi nga ai fi ya ka bor henry mangi gem kristan pan ni duai ban yo ya ka bor bun sin ublei ula ai kadi yang ai pi bangin chu priang bet ngin chu enjoy bet yiki jing kerku gi jong ublei ngin chu le kemen bet halor ke iku ublei ula le nam ta jong ha jong pi ka jing e borobor kadi bangim nang ban priang kum ga tin ublei ong city nong room san khat nyo khat khandai ba ula ai yang ni ya ka jing ai jong ka hok kam ni ka hok ko bangi hab ban le hi kadi ka hok bu ai lam Jesus Christ to ngi long ki briu ki ba sedang ban tip ban yo eka jingtep nu blei bangin song thu yiki jingker khu gi bo blei la pan kre
nama ta jong nga jong phi ni sedang ban enjoy ada beli lu beli kalau komentar kan ngan persang bendon hakani ka kamera hakani ka jeseng abang ngal adon lupa hang ni ngal adon lupa henringi kestangi persang in job yang setan ada job setan jisu ladep wong hak city of sasli wat island wat keren ni don bor uba unong syun jungi la job akal beri hak tin ublek ong la lech du jok la slot lengkhuit u bat ula thak bat ujisu ula le lut phi ublei ba palat u iet haduk kata-kata yang ngai phi mulawan yap ula iet palat banya kasnam la jongro waiti ulong kwa bandon ha beneng maroi ka khambayu bane sedujok nama tajok phi ban bandon ha beneng maroi ini masu tu ublei iet palat hakapot busna yu adam pitep upersat dan sim dalam di adam berkatu kawan kaktin Hebrew nasyak kaktin nasyak kami dia persat mesim kalau ke jingdo aja ke jing iet ke jingdo aja ke jing map ke jing u ke jingdo aja ke jing bha ke jingdo aja ke jing subun ke jingdo aja ke jing isnai haba persat mesim adam ngasit perkhat ngong kawan ke jing perkhat dang syen ngong play ngingim dei ngiri tang ke domen lada blei persat mesim hanga pingi long tangkung ke domen hang ni habar ngimdan jing im ngilong kani ka diem republik wa iet persat mesim but katar ule hadin henriusni uklam le akasni baningkong bali uklam le akasni baningkong bakum ublei bo iet ku aban prepare lot bangin su enjoy henriusni prepare lot wong wat fi ku pa ba kenjado ro depan ukun ka ba ka igi ka bas ka ba hafen ai ka basni wong kat no tamma bat ka jingiet larangi phana ktin ju ublei ka baningkong tam ka jingiet kadi na ka kitab Genesis kala nong ba ar ko ar khat ba ar hakaba Abraham wong ublei wong Abraham syam yu khun u ba me Abraham dan arut ki kun u Ishmael ba u Ishak tam wong syam yu khun bala khamaroi wong ka ba pen ka jing ka jong ublei u Jesus Christ bat bu klem tengkai ban ayu yu Jesus u klem tengkai ban ayu Jesus u klem pelat yu Jesus pelat yang apa je pi tengkan nasit ong ba iman ublei wi yangi pelat yu Jesus Christ ba u Jesus u klem pelat ban Jesus jujok u klem pelat ban sa na uklam pelat yu ban syak tu yang ai fiu pelat bat hang tu kitab Genesis kalau nong ba ar peni ka phala ka long haba Abraham wan lang bat u Ishak ko ngak tin beli ura ki dim Ishak ka peni u Jesus Christ ura ding phana hang tu hi ngiu i pinda pet ba kalau nong ba ar Genesis 10 hari yang ngim yu i shu yu Ishak bu hiar sapo u Ishak wa ayam berikat kadi katu kasat halang ya ka jingya u Jesus Christ bat ka ba phla ka long ba da pipet gi dekot ki ba khat du jo ka lenong ar ngiu i penban ni no pitep ya ka Rebeka ka nong len kurim ka long ju Ishak ka Rebeka ka di ka nong ka balang ka nong len kurim Ishak du Jisu Abraham du kupa bat ka baning kong tam kamut ke jing i ka jing i ka ju uble yang ai fi bala da pipet gi alphabets naka ketin Hebrew research ketin Hebrew ketin Greek bafin pa jaga ketin Hebrew kumki alphabet A B K D kajong ki khasi bat A B C D haka Hebrew ki don naka mon kale sekadian kum alphabet baning kong de alef ba ade bet bala de gimel basaw de dalit basan de hey bat baro khat kini ki ketin ru ki don naka dur fi kamut kadon ka jingmut hiwi pi ketin Hebrew bat finpet ba ka ketin Hebrew alphabet baning kong de alef bat bet bat ka spelling alef bat bet de ka iftip ublei kupa aba kupa kamut nado Hebrew nado kas basdang alphabet ka peni bet ya ka jingit bat ladang ibu uni u fifth alphabet u hey hapdeng u alef bat u bet kawan ka ketin jingit ahaf de ka Hebrew kamut ka baning kong ya ka ublei ku an peni yangi kalong bet ba ka di ka jingit ka jong ai fi kabut bet lok beit katnu blei katnu kadi ka jingit ka jong kupa yu khun kadi ka jingit jong unong ap long brat ka long brat ngangam ken mau bang ngidang rit bangan sei da pisang nang toto sapet bahaya ngai mi pa ka judem ka julong mo ta em toto ngan ai pisang mangasap sa thiet ja kadi bet kimi pa kitet dong sedong kabam ka di ka jan ka nep ka kre ka sum ka puli ka dang li baro kitet kimi pa ukhun le tip
Kebat barobor ublei kwa baningin so thu kat nu i igi kaktim ko nabaula i kat ta ka perthai umdei tangbula i ka perthai rai kat ta ka perthai laktian pareng for God so itu kitian so nei ka penya pher bak labak it makes a difference. For God so loved the world. But from page 50 Ephesus kalenong baar hangni ko for God is rich in mercy, great, and for his great love wherewith he loved us. Kamni tang love, great love. Kat nu ka bakra ba jing. And rich in mercy uberuspa ka jing snai. Ngam ju ibu bleng uruspa ka jing dom, ruspa ka jing bisha, ruspa ka jing penyap, ka jing tieng, ka jing uberuspa ka jing snai. Kwa ban chu kentu yang ini kapur. Bangin so tu ba kadi ka jing i. Bat sakawai ka ba bleng jisu ju ong kisenra. Ju ong doi kuma doi manga. Sya jing it kuma sya jing it manga. Bek sut kuma bek sut manga. Le kambak balik ngamji tang kawai bu jisu ong gibril kisenran buat yang haba jisu ong buat yang kamu di follow me kamu bangin long kum ilang beron iba buat ilang beron Petrus fin pet ka kalenong ka ba arpoi ka gospel Yohanes ka kiti jisu ong buat yang Petrus te haba ula kretiang uyo i uta usenran ya ba jisu u i uyo Yohanes ulayo e kani gajing sotu katno ulayo e kani gajing sotu sipang gajing e jo blai ka gospel Yohanes kadai John usit ong yeladi John the beloved dani Yohanes uba e nimyo e kata hak gospel jo Matius Markus Lukas tang Yohanes wong Yohanes uba e pitarai Matius Markus Lukas kan so guno uni wong tang yeladi balai bu uni ulayo gajing sotu hani kasi ka bang asukwa ban kentu kalong tong hiru insang masuk tu ya kajing i kajing ublai but ususanya banyak ka sadem kajing Yesu kamut usanya ha kajing i kajing ublai u am kajing i kajing ublai u Petrus pade bosit long very boastful bosit sarong mo nga i ublai nga kami de kini bar khot kilet ru nga tem pen sarong baik bang khamla ma kata ka babaklah Henry beli yang ni jisu yang ni wong Petrus ladap mipat wong me buat yang kamu hadu ut kopor umpat buat jisu Henry kakitin beli kong ni ka kalenong ka baarpoi dukat baarpo Petrus ti haba ula kertiang yu i yu tau senran yau ba jisu i ba udabur kamu ladang yo ya kani ka jing pen pau ya kani ka jing so tu ba ublei wi jingi ngan ong filok ba i ngin subut ben otomatik ndon manu ban om ka subut ka bu di kejan sutra tikani ga janmiet akwa bangin kentu yang ni bagi long kibri babut hapor kilet kikun Israel sekari jingkular ulit tamu Joshua bukala baro khat kiyap la rikla kebut baburi kalong fina pulina Joshua ka lenong khatsa ukala kaktin ulik om ngalabut tra kamun uyo ay kini jing penpau bangin long kum ikun long brat long kum ikun ngin syanya ha gajing i ke jong ublai yang ni om gajing i ke jong ni ublai bat ni i hadu kapor bala sadar pernah jisu ni i ba hai don Petrus utau basit yang besarong be gajing i ke jong ublai hai don ulan jisu re hadu bun dekut bun si jisu Yohanes bun hantu bat wong ya kameri pet ya wong Yohanes pet ya kami jong kamun kajing mut jong akalong ba tongin nong kibri ki basutu e kajing e kajong blai himut yu haba ka ktin blai kong yo e kajing e ka bajana kamni kajing e jong pi yu blai lok e baro kibri ki ba e yu blai ka testament ka barim ki fail u Moses u khamlet chari jing kula u Abraham u thot pala arsir ndon por ban pe u David le tanai kran kajing penyak bri kajing klem nai kran henry wan u jisu halo ni kana wong kani na e fi kani gadi gajing bajana nganong lok bi katu kamli gajing gajong pi daga kitin Greek that's katu kadi ka agapi gadi gajing gajong blai yangi kaya Isya kay kalong kat hendrai ladang isu tu ya gajing gajong blai ya pi gajing gajong pi blai nganong pi gajing na fili kelas 1 be kumu Yohanes kelas buat hi ula subi i jisu tapi keren sepang gajing kai gajing batai jo gajing kai ga definition jo gajing kadi siti Yohanes utho hi Yohanes siti Yohanes belingkong belenong basa kadi khot baship ho kani kadi gajing batai jo gajing mo but herein is love kamu this is the definition of love
Not that we love God, bangi ublay, but that He loved us. Tiada ni kerjaan miat apa bangi let kata, bangi suatu kanu bu ublay uiet yang ay pi, wa IT no ikun belak hamar way. Bangi long kumu Yohanes, gin long kumu Kaleb babut yu Jisu babut ublay. Gin suatu yang kerjaan ublay jangi. Gin long kumu ikun lang berat. But fitip balik bu David udah usia bu bakram baru kata. Maka ketiin David, ketiin Hebrew kamu diiftip, kamu ubah the beloved. Usotu David hukum Yohanes ba, kanu beli salia ada wan Goliath ba kanu ru. Ba usim David, wala da udah unong syarai ni uin ki ba krautam ka ba pertai kampat yu ikoi. Usim ba krautam, habakawan ka jinga dei hapling jong ba ublei fitip nu uyo iya la di kum ikun lang ron. But usatoy ka sambar hulai. Baru wong utrai udah yun ablang raja nganong kerdo. Kamu lara piyo ay kata kajing penpa, ba utrai udah yun ablang raja pi. Utrai ba iye pi ba yap nam ta jong pi. Pi shanya ba kajing iye kajong kajing iye kajong pi ublay. Pinum kerdo. You lack nothing. The Lord is my shepherd. I shall not want. Nganum want. I will not want anything because I already have. Ngalayo rupa ngam kwa Yesu. Nang tangi ide ke ilok bi. Haka sabar pulai tu ini pe. Kita beli kong utrai udai unang aplang berat joang ngan kerdu. Nang ta kabar pentia yang agi jaka pelang. Nang ta yalam yang hakirun. Nang ta penpai kemensian jonga. Ule alu dublai. Ulang berat ule ayu, kelam le ayu. Haka dekat pasau pada kita beli kong sisa langa ya uya di hino pat. Kelam sanya asu ublai. Tengkat nilai kelumar hi kum kibriu hang ni hang tai ya baklah hi ya tolot dia ni hang tai kum yo Petrus ulen ujisu hajing syate unsu ong bet Petrus melalen men salen nga tang bangal adwai menum lansyu tiu Petrus unum lansyu pitarai ublei ubabla ban bat ya kaduriau basau arliang pitarai unum la ban bat Petrus banlen takajing dak hai sikret man ula ban ban Petrus belum tang ba balai ublei dekat nei u aila ni banlen tu kena mungkin sautu ke jigi jo ladang aya lembak kethem ke jinyap kesengi ber ublei ta sam kana koi kong lada fidan ko kesengi ublei lada pile klumaru ublei dan bete kum jonaru ublei tu sangu judo kha Petrus David barokat kile klumar Moses pit tu ma warsil ule klumar rei wala danga ya lamba ublei dongdan hadin ka ba Petrus umi usutu hadin bulan ujisu usutu ke jingi ujisu hadin bu jona umi tu do kha hadin bingimi nak taka krem ke seri wajing yam pet ka sam bong kno mesyang kami da khamat jonga hakmat kinong shun melasle ka kli jonga da ko umpnyang ka khuri shisha ka jing isnei bat ka jing bha ken bu denga ule ayi lut ublei uyalam ka jaka plang uyalam haruk kiwa upen pai kemensiam usiang hakmat jonga hakmat usiang hakmat kami hakmat kinong sun jonga upen sle ule ublei hakasi bakat du wong ublei uji suknu wong ngan pen sapret yaki belang bat hilang berang bat uji suhi kad wei ni dur uji su uri khonang berang wong Yohanes no pen baptis on pet khonang berang besi ka pop jang pertai ban masjid puli ba ka wi ka to ina phai kitab Daniel khatwei lai fuar hang tu ngi iba kita ki ba itu yu blai ken le kamba kani ba khadu but the people that know their God they shall be strong and do exploit kamun ki brieu ki ba tip yu blai ken long ki ba khlan bat ken le kamba mo tinga man shodang rit kham khna asidong ablei ngakwa ban itu eme ha bantip ki ibut bari banganong baklan bangan le kamba henry ngalap ba haka kitab Daniel kalau mesti pau dekat bakat wei kat dong sin shu yu Daniel latip yu deki angel ba pe ni Daniel greatly beloved kitab Daniel barok wei kitab ki angel latip yu Daniel ku ba iye jumle ti manga ma pi lok iye larangi sautu ya ka jingi jumle kadong pi tong ina phai yang tu khatwei lai phua ko hang ni kita ki bri ki ba ithu yu blei kamot ki ithu ya ka jing i ki chung
ki thu ka jing ba ka jung kin long ki baklan bat kin le kam ba ti ka jing kan tu ka jonga hakani ka por ka long ba tungin long ki briu ki basu thu yak e ki bu blei ka jing e ka jung ka por la mare stat anum la shu ban dang beteng nei le sila da blei sha ngi sedang pet shu hi ba bun ki bentan rei tang ka we ka jing dwai ka jong ka jing kan tu ka jonga ka long ba tungin long kita ki ba i tongina phai ka city officers ka long baning kong de khot ban riu ka khitin ublei kong ni ya ka ban ya ro ka burom ka jing ai e ju ya ka baula ai e hangi how tau ba i but in the beloved how ba i bali da tho ani tin ba i jisu bangin som thu ba ngi long ka met ka jong jisu ngi long ka jing beteng ni ka yung jisu ngi long ka jing beteng we are the extension of Jesus kat kum ka kitab Isaya kalau nong ba sunfly dekat bersipau ngilong ka jing beteng jisu hadu mentau nong 41 kata lagi masuk tenak ba ngamut dal jisa apan kren kata henrei masuk thu ba ya si ublei udang yalam nga ban kren gini ki ngam dal jisa apan kre ban yalam ba ngilong ka jing beteng kum ka balang ngilong ka jing beteng jisu ba jisu nong 41 un so ha ka balang ha ka met ka jong hadi ka sawan ka jing wan arsien ba karap che kita li le sing sai pet ki bun ki ki na kitab jing pen pau henry ko wi ka ma pa ma su thu ba ni long ka met da da u jisu wong blei wong me long khun ba i e ka pli ka beneng me long khun ba i e bat mangi long ka met ka mut la da u i u jisu ka mut ngiru ngiwa ya kata ka ju la pediang yang ni hau ba i ka mut ngiru long ki ba i ju jisu ba la da pi pet ya ka jing pen shoi ka jung jisu do satan o me de khun jung blei meri khun ju blei ula klan no ya katu wen no ya katu ketien ba ie bu blei om udi khun ba ie e jonga tamu setan om tang ta meri khun ju blei klamong ta ketien ba ie e ba utip la dang yo kan ga jing pen pau ka jing su thu bangi long ki blei ba ie e long ba ie kanum don ka jing e kanum don ka jing pang kanum don ka jing ele yang ta ka burom ju blei an wa ni ka por te nga kermen ba pio e na ka ketien ju blei to blei kerku pat saya kenduk pak